The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Kasamla kabala palat khat prasnam karta na Khasi Hills District ya kabala kdo bakala jat na la yeng na do ka khat Leit Trei Luber araja arpunrio la yojing tip bala lap ya ka ha ka jan met jo ka khat nyo Trei Luber araja arpunrio bat baka Bylla sha Kawei pat ka Shnong. Kiba ajing Trei ya ka hi kila pentep sha ki kimiki pa bat kiba yeng te ka Samla haba kila yo i ka kubor halor ka jing ang not bakan one pai no sha la yeng. Hado bala palat ya ka ning ka kubor la yojing tip baki kimiki pa bat kiba yeng kidang Leit shaw ya ka na ka te ka Shnong. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.